Khublei paralok. Ka jingïadon jong ka jingïadei kaba jan bha hapdeng jong ngi ki ri lum bad u symboh khaw ka long kaba kongsan haduh katta katta. U symboh khaw hi u shim ïa ka bynta kaba kongsan jong ka longïing longsem jong ngi ki ri lum. La ka long ha kaba ïadei bad ka bam ka jong ngi mo, ka ja miet, ka ja step. Bad khamtam eh ba kumno ka jingïaid lynti jong une u symboh khaw, ym tang ba ngin shu bam ïa u ha ka dur jong ka ja, hynrei ban saiñdur ïa u ha ki bynta kiba pher kiba pher, ban pynlong ïa ki ki jingbam kiba ngi ngi lah ba ngin dih sha. Mo, hangne hapoh Mawlai Umthlong don kat la ma ngi hangne ka jaka shet jingbam Khasi, ka jaka shet jingbam ka jong i Kong Palesha Mylliem Umlong. Te hangne ngin ïoh ban pyni ïa phi ki jingshet jingbam kiba bun jait mo, naduh ki pu maloi, pu tharu, nangta pu syep, pu doh, bad kumta ter ter don rice cake ruh don, bad kumta ter ter ngin ïoh ban peit kham bniah ha kaba ïadei bad kane. Te paralok, kumba phi i hi hangne ïa ka jingshet, ïa ka jingpynkhreh ïa kine ki jingbam Khasi kiba bun jait. Bad kaei kaba kham itynnad, kaba kham khring ïa ngi ka long ba hapdeng jong ka jingkylla jong ka por, ka jingdon jong ki kor ki bor kaba ngi lah ba ngin pyndonkam, hangne ngi ïohi ba ka rukom shet ïa u jingbam ki dang pyndonkam beit da ka dieng. Te haba ngi shet da ka dieng ka don ha ka ïa la ka jong ka jinglong kyrpang, mo, na ka jingsma song jong ka dieng bad kumta ter ter. Ka don la ka jong ka jingwanrah ïa ka jingmad, ïa ka jingïew ka jong ka jingbam ha kata ka bynta ruh. Te hangne ngi ïohi ba wat la ka pyrthei ka la kylla, hynrei ki don ki bynta kiba kongsan kiba ngi dei ban nang pynneh pynsah. Te ha kaba ïadei pat bad une u puslai, ka jingpynkhreh ïa u puslai ka long ka jingpynkhreh kaba biang bha, ka jingkheiñ, ka jingthew ha kaba ïadei bad u khaw ba la dep dung. Nangta ka mithai lane ka gur kaba ngi ong, ryngkat khyndiat bad u soda ba un don ïa ka jingphuh bad ka jingbang ha kaba ïadei bad ka jingmad. Te paralok, kumne kein, bin pa bin ka jingpynkhreh ïa ka jingbam, naduh ka ban dung ïa u khaw, ka ban khleh ïa u, bad ka ban pynkhreh ïa u ban shet ïa ka jingbam kiba bun rukom kaba ngi ngi lah ban shem. Kum u pu maloi, u pu tharu, u pu syep, u pu doh, u rice cake, mo, ngi ïoh ruh ïa u pulum bad kumta ter ter. Bad ynda la dep janai ïa kine kiei kiei baroh ki jingshet, na ka jaka shet ba kin mih ban leit sha ïew sha hat, khnang ba ki paidbah kin ïoh ban mad. Te hangne pat ngi ïohi ïa ka rukom pynkhreh ban shet ïa u pu tharu. Ha kaba ïadei bad u pu tharu pat, ka rukom pynkhreh ka jong u ka kham pher ban ïa u pu maloi. Ha kaba ngi ïohi ha ka dabor ba la khleh bha ïa u bad pyn-um. Bad nangta yn sa khat ïa u na katei ka dabor bad ban buh pat ha ka saraw. Ka long kaba itynnad bad ipher haduh katta katta ba la pyndonkam da ka saraw ha kaban shet ïa kine ki jingbam ïa une u pu tharu. Ym shym la pyndonkam da kano kano ka tiar ka tar kaba ngi i, da ka khiew aluminium, lane kano kano ka kynja khiew, mo, hynrei la pyndonkam ïa ka da kane ka saraw. Bad hangne ruh ngi i ba la pyndonkam hi da ka dieng ha ban shet ïa une u pu tharu. Te hangne ngi ïohi ïa ka jingpynkhreh ïa u pu khleiñ, kumno ban saiñ ïa u, donkam ban la khleh bha, khnang ba kan kham long um une u khaw, ba la khleh ruh bad ka mithai ryngkat bad u soda. Bad hadien kata yn sa sdieh pat ïa u ha ka karai. Ynda la dep sdieh ha ka karai ruh, ngi la buh ïa u ha ka kriah, khnang ba kato ka umphniang kaba sah ha u pu khleiñ kan kham hiar shapoh. Te hangne ruh ngi i la pyndonkam ïa ar bynta ka rukom shet ïa u jingbam, i karai iba rit bad ka karai kaba heh. Ïa i karai ba rit la buh khnang hangne, namar ba ynda la shet ha i karai ba rit shuwa u jingbam khnang ba un ym pra, bad hadien kata ynda la skhem bha uto u sohkhaw, ngin sa buh pat ha ka karai kaba heh. Ha kaba ïadei bad ka kam ka khih, ki don ki jait kam kiba ka hiar pateng na ki kmie ïeit ki kmie dot, ha ki khun ki kti jong ki. Kumta ruh ka long kane ka jaka shet jingbam Khasi kaba ngi don hangne ha ïing jong i Kong Palei Mylliem Umlong. Ka dei kaba ki kmie tymmen ki jong ki ki la shim ïa kane ka kam bad ki ai pateng bad ki hikai pateng ruh ïa ki khun ki jong ki. Te kumta ka ngi i ba hapdeng ka pyrthei ka jingkyrduh kam, ka kam lajong ka long kaba kongsan haduh katta katta. Bad ka jingminot bad ka jingtrei sani ïa ka kam, kata ka nang pynkha bad nang pynïar shuh shuh ïa kane ka jylli ban ai kam ai jam ruh ïa kiwei. Te hangne ngi ïohi ba na kane ka jaka shet ba ki shet ki jingbam kiba pher kiba pher. Ynda la dep ban shet, kam dei tang shi kynta ar kynta ba kin shet, hynrei hateng hateng ruh kumba ong Kong Palei, ka poi haduh ban la shai bneng ruh ki shet jingbam. Te kumta nangne na ka jaka shet ba kin mih nangne na shlem ba kin rah pat sha ïew sha hat.